Pi kalong kecing shisha mo I doktor iki ilalong ko para ilalong ko si para kajing trekam ulalong ru shisha ujra secretary upa lapen sup yang haki babon kilian kam judon kata panong ba katas ne milai tre mo bahkan don kata kajing ya tengko ka bangin ni thot iwe kajing trekam ka basu bet namar ngal adon haki wiki polkal party nga suthu ya kajing ya pher mo abai trekam Tika long shisha kata kajing along kumba manyi mo ka we nagi kiti ki kerjaan yang te tenrei laringi keren kata teng ka than bangin penkut te dei na kata raung shu smo bangin don kamba ban shu pai be shu blei mo blei tip khamba bali penjai ki ya singa so kala ri jing tenju ka ba khrau ya jing ya linti ka janga mo ya linti ka lamar ki jing ya ka por ka bangin lekhi ti bangin pentolon ya ka kam mo lalong shisha kata medba we ni ki medba apa parti we ni ki payan ni don bon ki wiru ki nong ki kam jong ka parti ti kala long shisha ka jido ka bakrau ke ya rashi met mat kum ju ya ka parti pi abang isai doktor ki ngim don jing atadian ba namo uti ubri babai ubri buan nak ta bandon ko no ko jing berkat selendet David dah thong begini pen urlong ik jing anglo juga parti tengam pen jing ata tena do kasing ban kom but ngidon bondu ki we ki no ngalam mo ki ban kum kata ka jing perkhati hapo parti kalau mata ngi la kan shahi bangidon ki brio na po te rei ban apply nginum khang you know te ke jing don ka jing ki brio ki ban qualified na po ten rei stang la da ki brio na po ki bangi ngidon ki sikidon ka daw bakima ban yukun lan ni kim la ban le kata kaya la ka jong seka la panwan mo ka consideration lan ka option bangin pet pa ki ikta ki bri ka apply na bar tenri la da u ban ko hi apply te kuma ong pingi don lupa ki bri na po ki babian te ka party hi kan kham shane aban ahi ki bri ki play senglang ki party bat ki bla su su kan